toh hagan ka por nga dap dag jing so kemen ka bakrau ban yo hagan ka lat na ka benta ban ai kuble kerpang na ka benta ki porlok nong song snong ki bi jong ka tem riboy na ka benta ban ai kuble alor ka jing dap ka balai pulai snem jong ka jing yo ka jong i riboy district ka bi ki jong i ka bangi tip kum ka riboy foundation day ka ba lai pulai nomor kata kum uwi na ki nong mi kmat jong ka tem riboy usyakri barit la persang bentre ki kam haki katok ni teli snem ki blalet nga don kar kom perkhat ha ka ba kumno ginang la banang kentiu susu ya ka tem riboy ka bi ki jongi nomor kata ngesim ya ka neka kabu ka neka por ban ai ko ble kerpang ya baro na du ki rangba du ki long kemi ki kun samla kamtam kente be chendrang bat ki het ki berit kumju ba ngini ya kemen lang akan ka sngi na ka benta bangi kan mau ya kan ka sngi ka ba nilai yo ya ka riboy district ka bi ke jongi hak jingai lenti ke jongi menta hakini ki lai pulai tli snem ki bangila jam ki ladon shibun ki jing ki bakum kinong yalam haga district ke jongi ki akandu nadu ki por ki bamenswa bater ter hadu mantaru Ndrei ublim som la ino la yalam la don rengkat bagi bat ba ki jing persang jong ki nong yalam ki bla lej no saden jongi khamtam ka jing no senyang jong ki rurang ba ki long kumi ki samla ha ki por ki ba pher por ki bla dep ka long sisa ka noksa ka babahanam tai jongi khamtam ni mla ban klet ya jing no senyang jong i mahe doktor di lapang jong i late Father Silvanus Sengi Longdo nang ta kidang don kiwi ki orang ba kiba ladon ka benta ka bakrau na ka benta ban no senyang ban penlong ya ka neka distrik ke jongi kum dia pengilong ha ka bedi bat ka jingya lenti jong karoi ka par ha ki benta ba pher kala amde ka pule ka puthi kala amde ka koi ka khya kala bende ha lenti sengkien mar kiwe ro ka riboy district jongi ila nang kiu ina ka por sa ka por but gidon ngajing kermen ka bas kem bahaga ne ka juk ka bamenta kamtam ya ki kun samla ki be palang ba jo ne ka riboy foundation day ka balai pulai ka pengira ke ngas ngoban kentu ki kun samla ki be ki jongi bakin tristam bakin minat top ban nam penset ya ka por bagi ki ka ba ngiladon lepa kum ka district wal adang idang sadin na ki por ki bladem dan rei ka jing tristam jong iwe pa iwe de khot jong ade ka district ha ka bang lala banang kiu na ka por sa ka por to nang tristam kum ki kun samla nang ya akalenti ki jong pi bat ba ngam chuklet ya ki kentin ki ba uwe na ki reu krau jong ka ri ka bi ki jongi laju kren na ka por sa ka por bat ka baju ai min sim kham tam ki samla ka ba ong kom ni sha nga panon kam ka tin pareng ka ba ong arise await and do not stop until you achieve your goal ka ba mod ba yeng jot ka ba pi dan bat wan nom song thai adu pa na poi so thong jong ka jing job ngi scam ba ka riboy foundation day ka balai pulai ka bangin rakhe kan long ka jing ai men sim na ka bentang ki kon samla ka bi ki jongi bakin nang ya chaprang 3 minute agi dong ki kam ki ba pi dan lagi de ki kon samla ka dong jing pule le ba lagi kon samla ki ba apply kam lagi de DSC la bende ha ki recruitment ki prepare jong sarkar jela bakin tresitom lagi di kun samla ki bala sedang baniyeng lagi jong ki kejat lagi di kun samla ki banang persang ban tre lagi jong ki kamru bakin soba ban tresitom na ka banta kumno kenang la ban nang kiu soprang sakamat bat khamtam abangi yo ya ki kun samla ki batresitom ni yo ya kaneka juk la ne generation ka ba ki babun
ila persang banyak be ya gejeng nang gejeng start ngam aratin banong bagan ni kan long ke sinjam kaban la ban weng ya gejeng duk gejeng kerdu kabala ban weng ya gino gejeng jenjar ha gejeng im gejeng ni di nomor kata ngasong ban kentu nong ba jong ne kesengi bakum kinok song senong tong ginang yan daka lenti jong gejeng sngurit daka lenti jong gejeng jaisha bat bangin pentikena bangin nang yan yang ni sekamat kum ginok song senong daka jeng tebreu teblei haka okor ke burom ke ba yin punan burom ya ke yin ke sem ya ke kimi ke pa ya ke senong ke tau ke ba ngi gidan kuble shibun ba sa chisin na kitbok kiryang ba ngai kuble Ribhoi Foundation di besuk pekemen ya pi bara kuble shibun